Khadc Autonomous District Council haka arpusan terik naitung kalashim ya karai bakan sa Pynlong Biang ya ka Monolith Festival la kumnu hau Nohprah mentau snem. Ya kini lepin benada usi ka council ba penyat sing sim hadin balawai ke jingalang jang ke executive committee ya kini kesengi baar. Ke isi ke larai ru ban pelat no ke area jang kinong tray ke council kumjo kentup ya ke bedang tray bat kitu ke balayo pension. Simpat peden somai ki reporters di print but electronic media kiba one but cover ini executive committee meeting jungi dia dan langkang ni but deputy CM ban ya brief lang ki kat ni tali ki rai ki bangina shim hakan ni ka singi habai dia bukan ni ka executive committee meeting ke baar jong kan ni ka isi bermai te kebeningkom nak kalian jom ke isi ngila dan ke jing tumu ban bat ngila rai ru hakri ke isi mintas ni bahkan ni ke isi batumai kan pelaj lane kan tun kuit no ya baru kini ki areas ki ba sa jom ki employees ke jungi ki staff ke jungi ki officers ki notre baru klem da jer keteng ya ka ba kum kano kata ka areas de baru ki ba la kentup langru wat ya ka areas jom ki prangut ki ex NDC ki bla job ya ka case ba ki dei ban yo ka pension de bat kaniru ka areas ka don kumba arp saulak tam de ringkat bat ki areas jom ki present employees ki badang don menta ki staff ki officer bat kumjuru ka areas ka badai ka benefit ni ka jingyo benta jom ki staff ki bla retire lani ki officers bala retire baru ka kot jan kumban riu kulur shiteng te ya kani nakalian ka isi ila shim da ka we ka rai ba ngin pelai no shen ya kani ka areas baru shikini ka dei ban yo te Monolith Festival ila shim ya ka rai ban Pynlong au ni penai December te ka nongrim bangi Pynlong ya kani kalong bangi Kwah ban showcase ne ban pen shepherd thai ya ka chung ruspa jang kari ti to store ka jungi ka culture ka jungi but ya kan ni ka Monolith Festival kan compare menta kasien na maria kan ni ngin sai train ang state government ba tourism department they kan come here let's say kan bon ki items ki bon ki bangin hab ban ya train lang state government kam tam bangila don ni ka khasi heritage village hintai nadu kapor deputy CM hatu kapor kila sedang but ni shisha ba kiba pun ba kiba Kwah ban tip ban ngam jeliu ban suthu khambhai ka jat jungi tang limba ka jing let jong ki hapo khasi heritage village hapo Mawphlang le si kila la ban suthu malu mala kumno ka jinglong jingman bat na e ka thammei jungi khasi ni mi dan ni im te kata te bat yakani hi ka jing Pynlong ka Monolith Festival nget skamba sahisin pat ki tourist ne ki brio jong ka jela lani jong kari India ne shabar jong kari India ru kintip chpang ka jat rekosi te ka ba khaddu pat ka ding la shimru ikarai ki isi bangin pentre kamno ya ka igram portal kani ka portal kadi ka online portal bede kani ka igram swaraj kat kum ka guidelines jong ka 15 finance commission bangin upload no yekino no ki proposal ki detail plan estimate ki jingtmu ki jongi ki project ki bangi manwara ki constituency ki chaka pair but kumjuru banla ban submit ki UC hakapor ka biang but ya kani ngila shim nakarai bahadin bala dan bun tli ki meetings but state government but paramangi hani ka IT department ka finance but ka engineering wing but kumjuru ki way but ki department bangia dan lang mentasi hakini ka isi la shim nakarai ba ngin pentrekam na do August ikani ka igram portal ka ba kat kum ka guidelines joka 15 finance commission kini di kat tu kat ni de sikum bakilai so bana kalian ka